Ki pulit ki dep 6 baje ki wan na kato ka jaka. 12 duna ki poi ha kato ka jaka. Ban jan da la dei ba shah bom shah thied, u mynder ri, u dkhar, u poi ei. Katba tang 1 minit ki la wan, ba tang hapoh 10 minit ki la kem kulmar ïa ki khynnah Khasi. Ïohsngew halor kato ka jingjia ha ka 20 tarik u Lber. Ka dei ka sngi U Blei. Bad ha kata ka sngi ha ka por janmiet nga dang ïa pynbeit kam bad katto katne ngut ki paralok parajor, ngi dang ïa kren, ngi dang ïa syllok ki kam ki jam khyndiat khynsoit. Ka shu wan ka phone call napoh u Assistant Organizing Secretary jong ka KSU Seng Kmie. Ba la phone ïa nga, u long Bah Donald, ka don kawei ka jingjia hangne hapoh Golf Links. Ha kaba ngi la lap ïa arngut ki samla Khasi kiba la thiah lyngktar ha ka jingphlei, ha kaba ka jingphlei jong ka snam ruh ka long kaba la jur haduh katta katta. Te nga ong kaei kaba phi la pynleh, ki ong ngi la ïakren shane shatai bad ki bahaïing hasem jong ki ruh ki la wan lang hangne. Nga ong phi la phone ne em ïa ka 108? Ki la ong hooid, 108 ruh ki la poi hangne. Te nga ong balei, te dang donkam sha kaei pat, ïa ki pulit phi la phone ne em? Ki ong hooid, ïa ki pulit la pyntip. Te nga ong balei pat phi dang phone ïa nga? Ki nongïalam jong ka KSU Mawlai Circle ki ong ba naduh mynne ngi la phone khyndai shiteng, mynta la 11 baje ruh ki pulit kim pat wan. Ki pulit napoh ka Pasture Beat House kim pat wan na kato ka jaka. La pyntip ïa ki naduh khyndai shiteng ba kita ki arngut ki samla Khasi ki la shah bom, la shah thied, ki la ïapler, ki la thiah lyngktar ha madan. Hynrei ki pulit da ki kynta ki shim por poi kato ka jaka. Na ka liang ka 108 hap pynbor ïa ki dkhot ki jong ngi namar ki nongñiah kali jong ka 108 ki ong ngim lah ban rah ïa kine sha hospital ba ka la dei ka police case. Hynrei ki dkhot ki jong ngi ki hap ban shu wad ban shu kyrpad. U Operation Roy u la phlei ka snam haduh kane kane. Kam long shuh ba ngin ap sah ïa ki pulit, phi rah la ka rah. Bad na ka 108 ha ka por 10 baje ki la rah ïa u shapoh hospital. Ki pulit ki dep 6 baje ki wan na kato ka jaka. 12 duna ki poi ha kato ka jaka. Ban jan da la dei ba shah bom shah thied, u mynder ri, u dkhar, u poi ei. Katba tang 1 minit ki la wan, ba tang hapoh 10 minit ki la kem kulmar ïa ki khynnah Khasi. Nga la ai nuksa ïa phi ba na ka por sha ka por mynta la katno taïew, la jan don ar taïew, shi taïew tam la don naduh ba shah bom kito ki khynnah. Tang uwei u nongtied nongbom ruh ba ngi tip ba ki dei ki poi ei, ba kim dei Khasi, kim dei ki trai ri trai muluk jong ka ri Khasi. Haduh mynta ki pat shah bom shah kem. Hangne hapoh ka ri Khasi kim ju duh ïa ki khynnah KSU, ki khynnah KSU ki kem beit, shah kem beit. Namar ki shah pharep ba ki shuh ïa kita ki dkhar, ba ki leh kumta, ïa kita ki mynder ri ba ki leh kumta. Ha ka por ba ka pule kyrteng, ka burom ïa kita ki dkhot jong ka seng, haduh ki kjat ruh ki la pang. Namar ba la bud palat kita ki dkhot. Jia mynta, ka kum lashai, ki dkhot jong ka seng ki la shah kem, lane kino kino ki khynnah Khasi ki la shah kem. Ngi buh ka jingkylli kumno kumta ba haba mar synjia dang shu dep jia dang mynne, dang shu dep jia dang mynta phi la kem. Ki ong ngi pyndonkam da kata ka technology. Shaei kata ka technology ba dei ban kem ïa kito ki riewbymman kiba shim ïa ka jingim jong u Operation Roy? Shaei kata ka technology, ngi kylli. Dang mynne u SP City Vivek Syiem hapoh ka press statement ba i ïa ka khubor ba u la da kynran dien lypa, u la ong ba kane ka dei ka kam kaba eh bad ki jynjar ban ïoh kem. Balei jynjar? Haba i Khasi ha kano kano ka por ki kwah ban kem, ki kem beit, balei jynjar? Hato ka don kaei kaei sha lyndet? Lada ka aiñ, lada ki pulit kim lah ban ai ka jingïada ïa ki paradoh parasnam kiba wan na nongkyndong, kiba wan na kiwei ki shnong, kiba wan ban wad shapoh sor Shillong, ka mut ngi hap ban pynmih noh la ki jong ki aiñ. Lada ka sorkar kam lah ban ai jingïada, ngi hap ban seng noh la ka sorkar la jong ka ban peit beit tang ïa ki paradoh parasnam ki jong ngi. Phi mynjur ne em ïa kata, paradoh parasnam? Nga kwah ban pynsngewthuh ïa phi ruh, paradoh parasnam, ba ka dei kaba donkam bha khamtam ïa phi ki samla shynrang. Lada phi leit shapoh Mizoram, lada phi leit sha Nagaland, lada phi leit tang hangtei ha Garo Hills ruh, namar ba phi dei u nongwei, hato phi nud ban jrong kti ïa utu u trai ri trai muluk? Phin hap ban da pyrkhat arsien dei ne em? Hynrei hapoh ri Khasi jong ngi pat, kaei kaba ki leh? Kim donkam ban pyrkhat ei ruh, hynrei ki bom, ki shoh bad katba mon, ki kheiñ ïa ngi kum ki ñiut bad ki shim ruh ïa ka jingim ka jong ngi. Hana ka police department ka ong ba ki kawang da kuilor, da kuilor pia. Ka sngewlyngngoh kumno kawang da kuilor pia u briew u ïap. Teng teng da kawang da u maw u briew u ïap, kawang da kuilor pia u briew u ïap. Sngewbha lah ban pdiang ïa kata ka statement jong ki pulit. Ïa hana ïa ki briew ba ka por ïa ngi. Ba lada ka sorkar ïa ngi ka kheiñ ki ñiut, lada ki mynder ri ïa ngi ki kheiñ ki ñiut, ka don kawei ka rukom treikam kaba ki samla Khasi mynshuwa ki ju pyndonkam, bad nga trai ngi dei ban pyndonkam biang ïa kane ka iktiar. Mynshuwa ha ki shnong ki thaw hangne hapoh sor Shillong bad ha ei ei ruh, lada u nongjaïaw u shah shoh shah dat ha kano kano ka jaka ha ki mynder, ka mut baroh shi shnong jaïaw ki mih lut, ïa ngi leit sei itai ba shoh. Lada u nongmawlai u shah shoh, lada u nongmawlai u shah shoh hangne hangtai, ki nongmawlai ki mih lut, ïa ngi leit sei. Kata dei kaba nga shem ha ka por nga dang khynnah ha ki snem 90 ter ter haduh 2000. Hynrei kata mynta kam don shuh. Da shah shoh, shah shoh marwei, bad peit marwei. Mynshuwa ngi da shah shoh ngim ju peit FIR, ngi leit, ngi wad, ngi ïa itai ba shoh ïa u paralok jong nga. Ngi wad, ngim ju peit FIR. Ngi ïa kumta. Hynrei mynta pat ki samla ki la peit FIR bad ka aiñ kam treikam shuh, ba kam lah ban pyntreikam ban ai kata ka jingshakri, kata ka jingïada ïa ngi para doh para snam. Te ka daw nga ong ïa phi para doh para snam ba ngi hap ban pynim biang ïa kata. Lada u samla Mawkyrwat shah shoh hapoh sor Shillong, wan kiew sha Shillong, ma ngi ruh ngin mih lang. Ma ngi ruh ngin mih lang. Mano ba la kynmaw ka them motor, nga ai ka jingïaroh ïa kito ki nongñiah bos, kito ki nongpynïaid bos. Namar ka jingshah dat ka jong ki, ki ïa mih, ki pyni ka jingïatylli bad baroh paidbah, ki puk kylleng ka Bri u Hynñiewtrep, ki wan hangtei hapoh Mawkhar ban ïakhun pyrshah ïa ki pulit ban ai jingsneng ïa kita ki khar motor kiba thombor. Mynta ruh ngi donkam ban leh kumta. Lada u samla na Wahkaji, samla na Mawkyrwat, u samla na kano kano ka shnong, kano ka dong, lada u wan wah kamai kajih, lada u shah thombor ïa ki mynder ri, wan baroh shi shnong kiew sha Shillong, ma ngi ruh ngi na Shillong ngin mih lang. Ngin ai ka jingsneng, ngin pynlong da ka jingïakhih paidbah, ngin sdang ïa kata ka jingïakynad kumba ju leh ha ki por kiba mynshuwa. Kynmaw, ka sor Shillong ruh kam dei tang ïa kito ki briew ba sah Shillong. Namar ki briew ba sah Shillong kim dei tang ki Khasi, hynrei ki bun kita ki paidbah, kita ki thap ki dap ki wan shong shnong. Ka Shillong ka dei ka jong phi uwei pa uwei, ka dei ka nongkynti, ka nongkynti ka jong phi, ki nong Mawkyrwat, ki nong Wahkaji, bad kumta ter ter. Phi don hok ma phi hapoh sor Shillong, ym kito ki mynder ri, namar ka sor Shillong ka hap hapoh ka ri Khasi, kam hap hapoh Assam, kam hap ha Bangladesh, kam hap ha Garo Hills ruh. Kane ka message ïa kiwei, ïa ki briew, ïa ki paidbah kiba wan hangne, kiba wan ban bat kamai kajih, kiba wan ban shong, ban trei, ban ktah hangne hapoh ri Khasi, ba phi la leh katto, ma ngi ngin ym sngap shuh. Lada phi jrong kti ïa u jong ngi, lada ngim ïoh ïa phi, ngin leh ïa u jait pynjaw jong phi. Ngin leh. Ka aiñ kam treikam re ïa ki mynder, ïa kita ki paidbah. Katto sngi la shah bom shah tied, hynrei haduh mynta tang uwei ba shah kem ruh um don. Kaba sngewsih ka long ba da ngi ïaid, da phi ïaid sha Shillong mynta mynmiet, ha ki thaiñ Bawphling la syrtap da u pulit. Balei syrtap kumto, ban ai jingïada ïano? Kata ka jingkylli ba kwah ban buh. Ïano ban ai? Ïaid ki kali, ïaid kali jong ki dkhot ki jong ngi, ki bat, ki talasi. Ba ki tieng ïoh ngi leh ei ei. Ngi leh aïu ma ngi? Ngi leh, ngi pat leh ei ei, ïa kito kiba la leh pat, phi la leh aïu? Kem ïa ki. Nga kwah ban pynsngew ruh hangne, mynne ka dorbar shnong Bawphling ka ong ba da lap ba don kti mano mano kin beh shnong. Kaei kaba nga kwah pynsngew ïa ki nongïalam shnong ka long ba ka jingdon jong ki dorbar shnong ka dei namar ka jingdon jong ki khun samla, ka jingdon jong ka jaitbynriew. U mynder hi un ym burom ïa ki dorbar shnong. Ngi donkam ïa ki dorbar shnong ba kin pynkhlaiñ ïa ki aiñ shnong, ba kin teh lakam ïa kine ki jingmynrung kyrteng ki mynder ri. Kumba ngan shu ai nuksa, ban ym ailad ïano ïano ruh ba kin leh benami hapoh shnong, ban ym ailad ïa ka kynthei kaba ïoh tnga mynder ba kan wan shong shnong ne ba kan wan shna ïing ruh. Shna kita ki aiñ. Kumjuh ruh ïa ki nongïalam niam, nga sngewkwah ban pynsngew ïa phi ba ka niam, hooid, baroh ngi ïeit ïa ka niam, ngi don la ka jong ka jong ka niam. Hynrei ki nongïalam niam Khristan, ki nongïalam niam Khasi, niam tynrai, nga shu ong ïa phi ba lada ym don Khasi, ka niam Khristan bad ka niam Khasi kan ym don ïa. Namar ki mynder kim long Khristan, kim long niam Khasi. Sa ka daw lada phi kwah ba ka niam kan em, pynim ïa ka jaitbynriew. Kane ka dei ka message kaba nga kwah ban pynsngew ïa phi. Nga kwah ban pynsngew ruh kawei ïa ka sorkar ba kaba ka por ba shah kem ki dkhot ki jong ngi, lada ki la ïoh bail, ki ju phone na ka law department ba long ba balei ki ai bail ïa kito haba ki la ktah kti dkhar, ki ban set jail ïa ki 6 bnai. Hato kata ka law department ka don hok seh ban tuklar ïa ka judiciary? Lada ka law department ka tuklar, namar ma ngi ruh ngim don bor ha sorkar, ngin tuklar da ka kti, ngin tuklar da ka kjat ka jong ngi. Para doh para snam, kiba bun ki dkhot jong ka jaitbynriew, ki mynsiem ba lui lui ki jong ngi ki shah pynïap. Por ba shah, hynrei nga i ba nga kwah ban kynthoh ruh ïa ki Khasi ba la sngewlang sngewstad, kita kiba ngi ong ki smih smong, kiba shu kren phareng ka jingïaid jingïaid. Por ba shah pynïap u Bah Lurshai Hynñiewta, ym don mano mano ruh ba kren ïa kita ki seng balang. Nga kynmaw kane ba ïap u Bah Pherson Roy ruh, phah buh la ma ïong ki status pa WhatsApp. Nga i tang ki dkhot ka KSU, ki dkhot seng balang bad katto katne ki briew kiba don ka jingkitkhlieh, kiba bun kim bna ei ruh em. Ngan pynkynmaw ba ka por ba shah pynïap u Bah Lurshai Hynñiewta ruh, ym don mano mano ba khie khohrieh. Ynda la shah dum tari uwei u mynder pat hapoh Ïewduh, ani ïa khie khohrieh, ïa pyndem, ïa kynnoh ba ki KSU ki dei ki khynnah tuh, ki dei ki drop out, ki dei ki ei. Ym don jingkitkhlieh mano mano. Kawei ka kot khubor lei ka ong hana ba ki mynder ri ki don hok hana ba kin pyni ïa kata u spy jong ki lane uta u bud lum jong ki ban ïakhun pyrshah ïa ki seng balang. Lada ai jingïaroh, kum kita ki jait kot khubor ruh ki don hangne, bad kum kito ruh ngi dei ban thang, ngim dei ban ailad da lei lei ruh em. Te kine ki Khasi, nga kynmaw ngi buh tang kawei ka banner kiba kren ïa ka jingshisha ba kine ki kharbang nangne baroh ki wan napoh Bangladesh, ki sdang ban buh status ba ngi condemn ïa kaei kaba ka kren ka KSU. Shaei kita ki sming smong, shaei kata ka jingcondemn jong phi ïa ka jingshah pynïap u Bah Samla Pherson Roy, ha? Mano ban peit? Lane phi shu sngap beit tang ïa ki kot khubor phareng ba ong ba o ba kine ki thoh la phareng, ka mut ki thoh ïa ka jingshisha, ki thoh ïa kaba dei ba ki dei ki briew kiba shemphang. Nga ong ïa phi, phi don kata ka jinglang jingstad, hynrei ka jingmut jingpyrkhat jong phi ba ka dang long ki lun. Para doh para snam, ngin peit kai kata ka Special Investigation Team hano katno kan lah. Hynrei nga ong ïa phi ba kane ka rally, kane ka jingïakhih kan ym kut ha Mawkyrwat, kan bteng ruh hapoh sor Shillong. Ka biang ka ngin bteng sha sor Shillong, ngin ym ailad shuh. Bad kumba nga ong mynne ïa phi, ba lada ka aiñ kam lah ban ai kata ka jingïada, kam lah ban ai kata ka hok, ïa kata ka justice ïa ka jaitbynriew ka jong ngi, ïa ka ïing ka sem jong u Bah Pherson Roy, ma ngi iwei pa iwei ngin ai long kiba pynkhreh, ki lan met ngin pynim biang ïa kata ka rukom im ba ngi im. Ki lan ïa ka jong ka met pynkhreh, namar ha kano kano ka por ka thma ka lah ban wan. Ngin dei ban long kiba kloi ban aiti ïa ka met bad ka met bad mynsiem na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Samla kynthei bad shynrang, to ngin ïa long lang kawei, to ngin ïa don kata ka jingkitkhlieh na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Ym ba ngin ïa buh ïa ka jaitbynriew shadien, namar ba ka lawei jong kine ki pateng ki ban wan, la ngin ai da kaba phyrnai lane lada ngin ai da kaba dum, ka shong ha ngi. Lada ngi aiti ma ngi, ka mut ka lawei jong ki ka dei kaba phyrnai. Bad da ki leit shapoh sor Shillong, da ki ïaid ha kino kino ki jaka, ka mut kin ym shah shoh shah dap. Kata ka dei kaba nga kwah ban pynsngew ha phi iwei pa iwei. Mynne u Bah Wallambok u ong ba ki wan ki dkhar shane, ngi beh, ngi lei ngi shu beh. Mutdur Khasi, iwei pule khubor, ïaid ha saw pyrlok ka jaka ba bun ki kharbang, mynmiet shah shoh, rung sha Jail Road shah shoh, rung sha Jhalupara shah shoh. Haba kumta, mano ba pynïapher jaitbynriew, ma ngi ne ki poi ei ne? Ki pulit na ka por sha ka por ki thoh, ki ong hana ba ngi dei ban tem ïa kine kiei baroh. Ki don, nga i, ki don ki seng ruh katto katne kiba ong hana ba ngim dei ban pynwan ïa kata ka rong jong ka jingpynïapher jaitbynriew ha ïa kane ka jingjia jingshah pynïap u Pherson Roy. Hynrei ha ka por ba shah dung tari uta u mynder hapoh ïew ba dei. Ki condemn ïa la ïa ka jaitbynriew Khasi, para Khasi ki kynnoh ba ngi dang long riewkhlaw, ba ngi leh ba heh. Ma ki hi ki ai kata ka rong jong ka jingïapher jaitbynriew. Haba u paradoh parasnam jong ngi u shah pynïap ha la ka jong ka ri, ha ki bym dei ki paradoh parasnam, hato kam dei sih ïa ngi ba ngin leh ei ei ban kdew ïa kata ka jaitbynriew, ïa ki briew jong ka jaitbynriew kiba leh, ba ki leh donbor hapoh ka ri jong ngi? Hato ngim don hok ïa kata? Hato ngim don hok? Lehse tang ba ngi dei ka jaitbynriew kaba rit paid, lane tang ba ngi don hangne para ba ngi lah ban ong ba ngi dang dei ki khynnah lane ngim da dei kiba nang ba stad, lane ki dei kiba ki nongkyndong, ki shu lah ban ñiom beit da ka bor. Kynmaw, nga kwah ban pynsngew ha phi ba phi don tang tu thylliej, ba phi don tang ki shipniah ki lai saw tylli ba pynkhih ïa u pulom. Ngi ngi don ka mynsiem bad ka met baroh kawei ban ïakhun na ka bynta ka hok jong ka ri.